Sa shisien pat na ka por mynta nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh pat ban ïakren bad phi lyngba kane ka khubor step ha kane ka sngi kaba mynta. Nga dap da ka jingkmen shisha haba nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga ïohi kiei kiei kiba maïan, nga ïohi kiei kiei kiba khraw na ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban pule biang na ka ktien ka jong U Blei, bad shuwa kata nga kwah ban ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh. Pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ka Potternet, ïa kaba phi ïoh ruh ki khubor step man la ka sngi. Lada phim pat subscribe, subscribe noh ïa kane ka channel, ïa kaba phin ïoh ïa ka khubor ka jong U Trai man la ka sngi. Ai nguh ïa U Blei ba kane ka jingkren, kane ka khubor ïa kaba U Trai u pynsngew, ka la long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. Nga ngeit phi ruh phin ïoh diang jingkyrkhu haba phi sngap bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi. Nga ruh uba kren nga ïoh jingkyrkhu, bad phi kiba ïohsngew ruh phi ïoh diang jingkyrkhu. Bad U Trai ruh u kmen haba ngi kren ïa ka ktien, bad dei ma u uba pynlong kam ïa ka ktien ka jong u. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi ruh. Nga kwah ban pule ruh kane ka por na Markos ka lynnong kaba 4, kane ka dkhot kaba 40. U Jisu u ong kumne, u la ong te ha ki, balei phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno phim pat don ka jingngeit? U Jisu da shisha u ïohi kine ki synran jong u ki la her syrngiew. Ki la ïa sheptieng haduh katta katta haba ki ïohi ïa kata ka lieng ka jong ki ba kan sa ngam noh namar kata ka jingatphyllung bad namar kata ka lyer kaba beh ha kata ka duriaw. Bad U Jisu u peit ïa kita ki synran bad u kylli jingkylli. U ong ïa kine ki kyntien, u ong, balei phi long kiba sheptieng katta katta? Balei phi long kiba sheptieng katta katta? Balei ki sheptieng? Ka daw ka long ba kim pat ithuh ïa U Jisu. Kine ki synran ki la ïaid bad U Trai, ki la im bad U Trai, ki la ïohsngew ki jinghikai, ki ïohi ki kam bah ïa kaba U Trai u leh. Hynrei ynda ka la dei ha ka doh ka jong ki, ynda haba ki la ngat hi da lade em, kata em ka wanrah shisha ïa ka jingklet. Kata ka long ka jingshisha. Lada ngi ngi lap ïa ka gospel, lada phi phi ïalap ïa ka gospel, lada ngi ngi shu ïalap em, lada ngi shu ïalap em, o, kita kiba sngap te ki ïoh jingkyrkhu. Hynrei ka long kumno pat lada ka dei ha ka doh ka jong phi? Lada phi mad shisha ïa kata ka jingeh pat, phin leh kumno? Teng teng haba phi la ïalap ïa kiwei, teng teng kita kiwei shisha ki la ïohsngew ïa kata ka jingïalap ka jong phi, ki la ïohsngew shisha ïa kata ka jinghikai ka jong phi, ki la pdiang ïa kata bad ki ïohi ka kam bah, hynrei ïa phi pat, phi te ba la kren ïa ka ktien, hynrei ynda ka la ngat ha ka doh ka jong phi, da dei ha ka met ka jong phi, phi leh kumno? Ki synran lehse ki la leh shibun ïa kiba U Trai u phah ïa ki, ki ïohi ki kam bah ruh. Hynrei ynda haba ka la jia ha ka met ka jong ki, ynda ka la dei ha ka doh ka jong ki, ka da wan shisha ban shop ïa ka jingim ka jong ki, ki klet lut kita kiei kiei baroh. Bad ki klet khamtam ïa U Jisu. Bad ki klet ba u dei uei. Bad ki klet ruh kumba dang long kum uta u nongwei ha khmat jong ki. Nga pule hangne, U Jisu u ong, balei phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno phim pat don ka jingngeit? Phi la bud katta, phim pat don jingngeit se. Ka Baibl ka kren ïa kata, suk uta u briew ba shaniah ha U Trai, bad uba ka jingshaniah jong u long U Trai. Blessed is the man who trusts in the Lord. Bad ka dei kata, lada ngi ngi shaniah ha U Trai ngi long kiba la kyrkhu. Kine ki synran ki shaniah ha ka jinglah ka jong ki, ki shaniah ha ka khmat ka jong ki, ki shaniah ha ka shkor ka jong ki, ki shaniah ha ka dohnud jong ki. Namar kane ka dohnud bad kane ka jingmut ka ong, la ïap mynta ka sngi. Ngi ngi la ïap mynta ka sngi. Ngin ïa ngam jyllop ha kane ka um, bad kumta ka dei ka sngi kaba khatduh ha ka jingim jong ngi, ïa kaba ngin ïohi ka sngi, ngin ïohi u bnai, kane dei ka sngi kaba khatduh. Bad haba ki la ïohi da ka khmat, ka jabieng ka kren kumta, ka dohnud ka ngeit kumta, bad kumta em U Jisu u kylli, ong, shaei ka jingngeit ka jong phi pat? Phim pat ngeit se? Kumno phim pat don ka jingngeit? Bad kaba sngewlyngngoh hangne ka long, hynrei ki la sheptieng shikatdei eh, bad ki la kren paralok hi, une u long ei shisha ba ka lyer ruh bad ka duriaw dei ki kohnguh ïa u? Ki kylli lyngngoh para ma ki hangne, ki ong ba, te, uei shisha une? Ki la kylli para ma ki, ki ong, une u long uei shisha ba ka lyer ruh bad ka duriaw ki ïa kohnguh ïa u? Kata ka jingkylli em, ka dei kaba sngew thamula haduh katta katta. Kaba mut hi ba kim pat ithuh ïa U Jisu, ki ong, uei une ba ka lyer bad kata ka duriaw ki kohnguh ïa u? Uei shisha une? Phi ïoh long kumta na ka jingim jong ngi ruh. Ngi la leit jingïaseng lehse ruh dang rit. Ngi la long Khristan lehse ruh kpoh kmie. Hynrei haba wan ki jingeh, wan ki jingïaleh, ngi khuslai ba ngi sheptieng shikatdei eh. U Jisu u kylli, balei phi sheptieng haduh katta katta? Te dei ta U Trai u ong ïa ngi na ba sdang, ka Baibl ka kren ïa kane, ka ong ba wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lymne wat sheptieng. U Jisu u kren bun bun sien ban ong lei wat sheptieng em, ka don haduh, lada ngam bakla ka don haduh 365 sien ha ka ktien jong U Blei ka ong wat sheptieng. 365 kaba kren ruh ïa kata ki 365 tylli ki sngi jong ka snem. Kaba mut man la ka sngi U Trai u ong wat sheptieng. Wat sheptieng. Ong balei phi sheptieng katta katta? Te ka wat ju tieng ïa kiei kiei ruh. Phi ïohsngew ïa ka bad news, phi ïohsngew ïa kata ka jingjia hangne hangta, wat ju tieng. Wat ju tieng. Namar ba U Trai u don bad phi. U Trai u don bad phi. Kawei na ka kyrteng U Blei uba ngi shakri u dei u Jehovah Shammah. The Lord is here. U Trai u don hangne. Ngi lah ban shem ïa kata ruh na ka kitab ka jong Ezekiel, kane ka lynnong kaba 48, kane ka dkhot kaba 35 ka ong, kan long 18,000 dieng baroh sawdong, bad ka kyrteng kata ka nongbah naduh kata ka sngi kan long U Trai u don hangta. Ba nga kwah ban ong ïa phi em, kane dei ka khyrdop, ne ka dei kata ka kyrteng jong kata ka nongbah ïa kaba U Trai un shna. The Lord is here. The Lord is here, Jehovah Shammah. U Blei uba don hangne. Te dei nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u don hangne, u don ha ka jingim ka jong phi, u don ha kato ka ïing ka jong phi, u don ha ka jingim ka jong phi, u don ha man la ka jingïaid lynti ka jong phi. The Lord is here, Jehovah Shammah. Te dei ta U Trai u don em, kan ym jia kaei kaei kaba sniew. Thikna beit, kan ym jia kaba sniew. Ïa U Trai u kylli jingkylli ïa phi, balei phi sheptieng katta katta? Thiah ym ïoh thiah shuh. Shu khuslai beit. Kiew sa ka BP, kiew sa ka shini. La shu thang ïong ka dur, la i ma da peit ruh ym bam ym dih shuh. Ki briew ki kylli phi, balei long, balei jia ïa phi, balei phi long kumne? Ki briew kim tip ïa kata, hynrei phi sngewthuh ïa kata. Katno ka jingkhuslai ha kata ka mynsiem ka jong phi, katno ka jingsheptieng kaba don hapoh jong phi, phi sngew, phi kit ïa kata ka jingkit kaba khia ha ka jingim ka jong phi. U Trai u ong, bret ïa ka jingkit ka jong phi ha nga. Wat khuslai, u ong, wat sheptieng katta katta ruh. Ïathuh sha U Jisu. U Jisu u don hangne. Jehovah Shammah, the Lord is here. U don hangne. U don ha kata ka lieng, u don ruh ha ka jingim ka jong phi. The Lord is here. U Trai u don hangne. Ba nga ngeit U Trai un ai bor ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Wat nym long lyngngoh kumba kine ki synran ki lyngngoh. Uei une ki ong. Ba kata ka lyer bad ka duriaw ka kohnguh. Kohnguh kumno? Ka duriaw ka dang ithuh ïa U Jisu. Ka lyer ka ithuh ïa U Jisu. Kumba ong ïa phi, ka bun sien u briew pat um ithuh ïa U Jisu. Ki ksuid ki ithuh ïa U Jisu, ki ngeit ruh ha u. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ki ksuid ki ngeit ïa U Jisu. Ba ka dei kata, ha kaba bun sien, bun kiba wan ban phah duwai namar ba ki ïoh ïa u mynsiem bymman, ka mynsiem ksuid. Haba nga kylli jingkylli ki, phi kyrteng uei? Ne pha kyrteng uei, me kyrteng uei? Ki ïathuh hok ba nga kyrteng uta, uta, uta. Ym dei ka kyrteng jong ki, hynrei ka kyrteng jong kita ki ksuid. Dang ha kine ki sngi, wan kata kawei ka khynnah kaba shah teh, ba u rung uta u ksuid hi, nga kylli kaei ka kyrteng jong pha? Ka ong nga dei ka syiem. Sah shano? Ka ong sah hangtai. Hei, mar ba ka ïoh ksuid na ka um. Ba dei hangta, haba nga ong ïa kata ka briew, pha ithuh ne em ïa u syiem ki syiem? Ka ong nga ithuh. Kata ka ksuid ka ithuh ïa u syiem ki syiem. Nga pynkynmaw ïa ka Gadara. Ong pha kynmaw kaei kaba jia ha Gadara? Ba uto u ksuid, ba kito ki ksuid kiba don ha uto u briew, ki la mih na uto u briew namar ka jingsheptieng ïa U Jisu. Ba ki la rung sha kito ki sniang, ba ki la kynthih sha duriaw. Ki ong nga kynmaw, ong ha kajuh ka rukom, pha ruh mih noh na kane ka briew mynta hi. Bad kumta, kumta ha kata ka khyllipmat hi, kata ka ksuid ka mih noh na kata ka briew, na kane ka khun ka jong U Trai. Bad kane ka briew hangta hi ka ïoh ïa ka jingpyllait, bad ka la ïoh ïa ka jinglaitluid. Te dei hangta ki ksuid ruh ki kohnguh, ki sheptieng, bad ki ngeit ïa U Trai. Hynrei kaba sngewsih ka long, bun sien ki briew kim sheptieng ïa U Trai. Bun sien ki briew kim ngeit ha U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, to ngeit phi ha U Trai. da la ka dohnud baroh. Wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang ka jong phi. Wat shaniah ha ka jingïohi ka jong phi. Wat shaniah ha kata ka jingïohsngew ka jong phi. Wat shaniah ha lade, hynrei shaniah ha U Trai. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, ong ka Proverb 3:5. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh. Wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha ka lynti baroh to phla ha U Trai, te un pynbeit ïa ka lynti ka jong phi. Ïathuh ïa kaei kaba phi ïaid lyngba. Ïathuh ïa kaei kaba phi don. Wat sheptieng, ïathuh sha U Trai. U Trai u ong, nga don hangne. The Lord is here. Jehovah Shammah. U Trai u don hangne. Bad haba u don, kan ym jia kaei kaei ba sniew ïa phi. 1000 kin kyllon ha syndah jong phi, bad 10,000 ha ka kti kamon ka jong phi, kan ym jia kaei kaei ba sniew ïa phi. Kan ym jia kaei kaei ba sniew jong phi. Lymne kata ka jingïap them kan ym lah ban wan hajan ka ïing jaiñ ka jong phi. Nothing can touch you. Ym don kaei kaei kaba lah ban ktah ïa phi. U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi ba phin ym sheptieng, lane ba phin ym long lyngngoh ïa U Jisu, ba phin ngeit ïa u, namar u long U Blei uba lah baroh. Nga long U Trai U Blei halor ka doh baroh. Hato don kaba ym lah bad nga, ong U Trai? Jeremiah 32 ka dkhot ba 27. Mathaios ka lynnong ba 19 dkhot 26 ka ong, kata kaba ym lah bad u briew ka long kaba lah ha U Blei. Ngin ïa duwai. Trai, ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka por kaba kordor, ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad kine ki khun ki jong me ha kane ka sngi. Trai, ngi tip ba me don, me long in control ïa kiei kiei baroh, me bat ïa kiei kiei baroh ha ka kti ka jong me. Bad haba me kren ka long beit te Trai, haba me hukum ka long beit te Trai. Ma ngi tip me dei U Blei uba ïohi ïa ngi, me tip lut na dong sha dong, naduh shuwa ban don ha ka kpoh jong ka kmie me la dep ithuh ïa ngi. Bad Trai, me la dep ithuh ruh Trai ïa une u bah. Trai, me ithuh ïa une u khun jong me ko Pa. Phi kyrteng u kyrmen, hynrei phim don jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi. U Trai u ong, ko kyrmen, kyrmen ha nga. Phi kyrteng ruh u shaniah, hynrei phim shaniah ha U Trai. Nga duwai ha kane ka sngi phin long uba shaniah noh ha U Trai. Kyrmen bad ba shaniah, nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, to ai ba phin long kiba kyrmen bad kiba shaniah ha U Trai. U Trai u long ka jingshngaiñ jong phi. Phi kyrteng u shngaiñ, hynrei phim don jingshngaiñ. Phi sngew sheptieng beit, teng teng ki wan kine ki mynsiem jingïap kiba ong beit phin sa ïap noh, men sa ïap noh. Don kine ki mynsiem kiba ong ïa phi, khie leit sdien phasi noh, khie ïap noh. Bad haba phi i ka um, phi i u tyllai, phi i kine ki tiar ban pynïap, phi i skuiñ bha ïa ki. Hynrei nga bthah ïa kita ki bor baroh ha kane ka sngi ba phin ym long shuh kumta. Phin long shngaiñ, haba phi ïaid phi ïeng, phi thiah phi dem, phin long shngaiñ. Namar ba U Trai u don bad phi, U Jehovah Shammah u don bad phi, U Jisu u don bad phi. Kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa phi. Kan ym jia kaei kaei keiñ kaban lehraiñ ha ka jingim jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu. U Trai u ong, ngan pynjai jai ïa ki eriong bad ïa ka duriaw. Kan jai jai, ki jingeh kin jai jai, ki jingïaleh kin jai jai. Ka Baibl ka kren ïa kata. Ka ong beit, ki jingjynjar bahok ki long shibun, hynrei U Trai u pyllait ïa u na ki baroh. Te dei u Trai u ong, ngan pyllait ïa phi kong na kita ki jingeh baroh. Lada phi dei ka longkmie ha kane ka por, nga kwah ban ong ïa phi, U Trai u ong, wat khuslai kong, nga la tip ma nga, ong U Trai. Wat khuslai, te wat khuslai. Namar ngan pyllait ïa phi na kita ki jingeh jong phi baroh. Phi dei ka khynnah samla, don pdeng jong phi, nga kwah ban kren ïa phi. Phi sngew khuslai bha namar une u briew ba phi ïeit u la ïeh ïa phi. U la shukor ïa phi, mynta phi la shu ïam beit hangne. Ba phi shu khuslai beit, teng teng phi la shu dom briew ïa kaei kaei. Phi sngew duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi. Ym lei lei. Nga ngeit U Trai un leh ïa ka kam ba. Nga ngeit U Trai un leh ïa ka kam ba na bynta ka jingim ka jong phi. Une u briew ba mut sniew ïa phi un ïoh ïa ka dohnud kaba thymmai. Une u briew ba mut shukor ïa phi un ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Un sa wan phai biang ha ka jingim ka jong phi. Phi la bynnud bha ïa u. Hynrei un sa wan phai. Nga ngeit. Lada phi la duwai, phi la ïam, wat sheptieng, nga ong ïa phi, ka future ka don ha ka kti ka jong U Blei. Bad ka future ka jong phi ka long beit kaba bha tam, kaba best tam, kaba itynnad tam. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Wat sheptieng, wat sheptieng, tang shu ngeit. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh biang lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor jong ka Portnet, ha ka khubor step. Khublei shibun. Trai un kyrkhu ïa phi. Amen.